ka Greta Solutions Training Academy ka bai train ringkat bat ka Sorkar Meghalaya kawan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo ai ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join Nongpoh ya ka Greta Solutions Training Academy Bantip company follow yengi ha Instagram, Facebook but YouTube channel lani phone ha uni un number no hunrio sound not daisan nyo 7640957777 join Nongpoh Hadin sansngi bagakong bindas im kalong kami kebalashong Shah Thang hakamat additional secretariat an Nongpoh Shillong ban dawanang Sorkar ban sinaya kusurok Nongpoh Umden Sunapur Road bat baga Sorkar kamsyam lapatiaw AA bat claim ye keren AA bat ru unong mikmat pajba nagane ka constituency syam lala ban le AA ban kentu ye Sorkar ban don kajinge penbej ha ka baidei bat kene ka kam hadin balawai kajinge lang pajba kabalapan long menta kesengi hamadan Umden kiken hun seng balang baper ki balai shim benta ha kiti kajinge lang pajba kila Pynphong skat ya ki Tyngshop jong ki laingut ki he Sorkar ki bakentup ya uba meral bons im ubriu MLA ka Nongpoh constituency uba prestun tensong ubriu menteri Sorkar uba pej ya ketanat PWD roads uba long ha kuju kopor usumbut menteri rangba ka Sorkar jelah bat ka Tyngshop jong menteri rangba ka jelah konrad kongkal sangma bat Thang sendon ha padeng ka surok ka padeng ha padeng jong Shillong Umden rangkat ka jing berta ban penrem ya ka Sorkar bat kine ki he Sorkar Meghalaya Ini kali berapa